kumba kalang menshua bat hadu menta kiri hapok ki Middle East chakone ka slap perthai jongi ki dai kiri ki bam chuya shong suk shong sign bat to menta ngi pa ya kana kari Yemen ha ka ba ki pai ba no shong snong chakate kari Yemen ki bakin thop ya kana ka organisation lane ka group hoti ka badai ka ba persyaya ka sarkar Yemen balong ba kana ka group hoti kala langkum kenja group leno bat namar ba ka grup ka persyaya ka sarkar Yemen namar ba ki ong ba ka sarkar Yemen ka ka sarkar ka ba karab do tam hang ne hapo slap perthai bala ong ru ba menta ki grup hoti ki dan padang ka thmala ne ka ta ka civil war persyaya ka sarkar Yemen hadu menta ba ka jing sya ka thma kelas dang na do ku ban reus nem menshua bat ka ne ka thma ka long ka ba kordit ba ya ki te kiri bat kham tam ki nong shong snong balai thu ba hadu menta menne adan ku ba sau pau lak tam ki khynnah ki badang snem karta ki badan ya katika malnutrition lane katika jing duna jong kat khatmet jong ki hadin ba kimyo ya ka bam ka babiam bat kumba sikron ri pau lak pat ki de ki riu pai ba ki badan padang ka jingkordit namar ki ne ki thma bat ki bam sim la yo bam hok bat ka UN lane kataka United Nation menta kalamang pisa bat mang bam nak menta ki te ki khynnah hapo ka ri Yemen bat la paru te ki bam siapa ka te ka ri Yemen